Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Te I hope you all are doing good. Te mynta nga dang shu wan academy. Ngam lap ap shuh ba lano ngan poi ïing, lano ngan poi sha jaka sah ban share lang kane ka story bad phi. Te mynta nga la poi, nga la wan te nga la poi, te nga la dep dih sha dep ïoh. Te nga don kane kawei ka khubor ba phi la pyntip sha phi ba kato ka miet sngi Blei ka por ba nga leh live stream. Te don kiba wan comment hangto kiba ong lano kin pynmih ïa kato ka film ba phi act, lano kin pynmih, ki ong kumta ha kano ka channel. Te mynta nga kwah pynshai shaphang kata. Hooid, ïa kato ruh nga la long excited ba ban ïathuh ba mynta ïa ka video te ki dang ïa edit, kim pat dep re, tang ba ka trailer pat ka la mih, kim pat pyllait pyrthei re, nga dang ïoh ma nga marwei. Te kim pat pyllait hi re, nga tharai ba ki dang shu pyllait ha reels Instagram tharai. Te nga la ïoh ïa kato ka video te nga la pan jingbit ba long ne em ngan pyllait lang hapoh YouTube ba ki subscribers ki jong nga ki kwah lang ban peit te. Te ïa kato ka video ym pyllait re ka channel ka jong nga, em ïa ka full video kein. Te nga la pan jingbit ban pyllait tang kato ka trailer. Te ki la allowed kein ïa nga, ki la ong, "Oh, pyllait ym lei lei re," ki la ong kumta. Te ngan sa pyllait na mynta, te mynta nga don hangne ban ïathuh shaphang kata ba ngan peit, ngin ïa peit ïa kato ka trailer ha kane ka video. Te bad ïa ka full video kin sa pynmih ha kane ka channel. Te sngewbha ban ïa share, like, subscribe lang ïa kato ka channel. Ïa subscribe lypa noh nang mynta pat kein, ynda la mih ka full video khnang ba phin ym miss re mo. Te subscribe te la mih notification. Te phin sa suk ban peit, ngi la wai shit ha. Sino na ju na la pabrikan ka ju na sa. Te ha kane ka video ngan ym pynslem shuh, ngin ïa peit noh mynta shisyndon ïa ka trailer jong kato ka film kaba nga act. Te phin sa ïa jaw mat. Em, jaw re tang ba nga pat ïa dei nga jaw, hooid nga act hi nga jaw hi por ba nga peit. Namar ba ka long emotional ha ong, te interesting ha. Te phi ruh sa ïa peit, sa ïa comments kumno ka long, te kyrteng jong kato ka channel ngan sa buh lang hapoh description. Te sa ïa check lang ka description ka jong nga. Dong ngin ïa peit ïa ka video. Bye bye. Bantei, kular ïa nga kawei mo. Katba phi ong, ko i jong nga. Pang, balik ne. You did it, baby. Mynta sngewbha ïeit leh kumne man ka sngi. I love you. I, ngam ïohsngew shuh ïa phi. Ngam ïohi shuh ïa phi. Ngam ïoh shuh ban kdup ïa phi. Hynrei ngan ri ngan sumar ïa ine i symbai kumba nga ri ïa phi. Bantei, nga kwah ong ei ei ïa phi. Shim hi. Ngan ïeit ïa phi haduh ba kut. Leit suk thiah suk ïeit. Nga ïeit ïa phi kumjuh ha ba kut. Ka ban pynïap ïa nga te ka dei jingtieng ba ngan duh noh ïa phi. Ka ban pynïap ïa nga te ka dei jingtieng ba ngan duh noh ïa phi. Te I hope ba phi like ïa ka video, tang kumto hi ka la kut namar ba ka dang dei tang ka trailer. Te lada phi ïa kwah ban peit ïa ka full video, sngewbha ban share, like, subscribe ïa itu i channel iba nga la mention hapoh ka description. Te nga long sngewtynnat ban share bad phi kane baroh. Te tang ngan pynkut syndon noh ïa kane, kato ka video dei kato kaba nga act hashwa ba ngan wan noh shane, dei ka last video ka jong nga mo ba nga act bad ka Bercham Film Production. Te nga la mih biang tang ba wat nym mention hapoh ka comments mo ba nga ong te, te, te. Te sa ïa batai ïa ngi kumno ba katu ka trailer ka long. Sa ïathuh ïa ngi ba kumno katu ka trailer ka long, hato ka tynnat ne em, ka best ne em, te sa ïa comment shapoh. Kan um ha. Dih ïa ka um shibun shibun. Khnang ba ka snieh doh jong phi kan khuid kan lieh. Ta kata paralok, bye bye. Next ngan pynmih ïa ka skincare routine, night care and day care. Te keep watching my videos khnang ba phin ïohi ba kaei ka benefits ka jong phi, phi lah ban ïoh na nga te. Bad hooid, next video ngan pynshai syndon ba lyngba ka bam, ka dih, ka leit ka wan, kumno ngin nang ban take care ïa ka skin. Te tang kumta hi, tang kumta hi, kaei phi dei ban bam, kaei kaba phi dei ban leh, kumta kaei namar ba kane ka skin ka jong ngi ruh long ka ïadei te bad ka met ka jong ngi, ngi hap ban bam kumno ban biang ka skin, ngi dei ban kiar na kino ki jait te kumta. Te to kata,